Ba ïohthiah U Trai, ba kan ka lynti sha jingsuk ryngkyn jai. Ki ap jingpynlait na ka dih ba shyrkhei. Ban her na patoh sha la ïing bad U Blei. Ko Kpa ba isynei, la ki khun to kynmaw. Leh sngewbha ngi mynsiem ba me hi me la thaw. Ko Kpa ma ki bok ba bunsien ki la leh. Namar kim shym tip ïa kaba ki la leh. Ka ri Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïarap jong ngi ka long kyrteng jong U Trai. Da burom ha U Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. U Trai to sngap isynei ka jingduwai jong ngi. Ka jingtngen jong ngi ka wan na ka jingngeit Khristan ba U Blei U Kpa jong ngi u la pynkhreh ïa ka ïing shongneh ha bneng na ka bynta ki khun. Ba ka jingïap ka dei ka jingkhot jong U Blei ban leit kiew shata. Namar kata to ngin shaniah ha U Trai ba un ïarap ïa ngi, ba to ngin ïa ïaid ha ka lynti kaba beit, ba ngin kyrmen ha u. Ngi baroh kiba sheptieng ïa U Trai, to ngin ïai ap ïa ka jingisynei jong u. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko para ba ïeit, ngi la ïohsngew ïa ka jingduwai sdang mynta ka sngi. Ka khot ïa ngi iwei pa iwei ba ngin don ka jingngeit ha U Trai. U la pynkhreh ïa ngi na ka bynta ka jaka kaba bha tam ha ka hima. Te ha kane ka por sa shisien pat, shuwa ban sei ïa kane ka met ka jong i wad shabat, kumba i la long u khun Binong, khun Bishon, khun Bakhraw, khun Batri, khun Lyngdoh, khun Syiem ba la pynkyntang jong U Blei ïa ka balang. Te mynta ngan pynsum pynsleh khatduh khatwai ïa i sa shisien pat biang da kane ka um ksiar ka um rupa, shuwa ba ngin tap ïa kane ka synduk jong i, bad shuwa ba ngin rah don burom shabat. Ha kane ka por nga pynsleh ïa i da kane ka um bakhuid jong ka balang, nga pynsum pynsleh ïa i naduh khlieh haduh kjat ba in paw khmat jong U Blei uba khuid uba don burom. U Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Ka wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingpynpaw jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Ko Trai, to ai ha ngi ka jingjahthait bymjukut. Ki babuh duwar ki la sah ha kane ka ïing ka sem, ryngkat bad ka kmie, ryngkat bad ki khun ki kti, la katta phew ki snem. Bad mynta ngin pan hukum na U Blei Nongbuh Nongthaw ban rah don burom ïa ka met jong i na kane ka kamra shabar sha phyllaw sha mynshem, sha kaba ngi lah ban ai ka burom kaba khatduh ïa i mynta ka sngi. A Blei Trai Kynrad, Nongbuh bynta, Nongsam bynta, Nongpynlong Nongpynman, Nongbuh bynriew Nongthaw bynriew, shi krung ka bneng shi tyllup ka pyrthei. Me uba law uba ïaid u syntai uba lut u kynrem u lyndan u syiem long doh long pun. Ba la wan sha kane ka sla pyrthei, ba la kyntiew jait jong ngi ka long briew man briew. Ba ngin long ki khun Binong, ki khun Bishon, ki khun Bakhraw, khun Batri, ki khun Lyngdoh, khun Syiem, ba la pynkyntang jong me hi hapoh ka balang. Te kane ka por ko Trai Kynrad, nga pan ka hukum na me U Blei uba la buh bynriew thaw bynriew ïa i Babu Edward ryngkat bad ïa i Kong Rose, ha kaba ma ki ki la sei na ka kpoh na ka syngkai jong ki lai ngut ki khun dap shynrang dap kynthei. Ai kein Kynrad ba ïeit ba sbun, ba kumba i la im katta phew ki snem ha une u tnum u tyndai, mynta in ym shu mih krad da kaba shu rah ïa i jyndet jyndat na kane ka jaka. Hynrei Kynrad ba ïeit, nga pan hukum keiñ na me ba men da kyrkhu, men da kyrdoh ïa ka met kaba sah ka jong i, bad ba in da mih ruh da ka jingsuk mynsiem na kane ka kamra shabar sha phyllaw sha mynsiem, ha kaba ngin rah pat ïa i sha u lung kyntang jong ka balang. Hei Blei Trai Kynrad na jrong na tbian, sngewsngap ma me ïa ka duwai ka phirat jong nga u Lyngdoh Sohblei ha kane ka por, na ka bynta kine ki khun ki para ki pyrsa kiba ha ïing kiba sem lem bad ka balang ha kane ka por bad ma ngi baroh lang kiba ïadon hangne. To pdiang un mynsiem ma me ïa kane ka jingduwai jong ngi ha kaba i Bah Edward Wellesley Shadap in mih da kaba suk da kaba saiñ na une u tnum u tyndai. Sngew katta rai katta, ho Blei Trai Kynrad, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. To mynta phi lah ban Ngin ïa rwai noh ka jingrwai ka number ba ar. Uei bym kwah jahthait, uei bym wad riewsuk hangne, ïeng shon ki blah kyrkhu, jaka shong ki riewkhuid. Phyrnai da ka jingshai, jingkmen kyrhai khlem pud. U la ai ïa ngi iwei pa iwei ïa ka por kaba kongsan tam ban don ha kane ka jaka, ha kane ka ïing jong i Bah Edward Shadap, ban synran bad ban sngewlem bad ki khun ki kti jong i, ki hynmen ki para kiba ha ïing ha sem bad baroh kiba don ka jingïadei ïa kaba hadien ka jingleh niam yn sa leit buh pat ïa kane ka met kaba sah jong i ha u lum kyntang. Kyntien Lamphrang. Ngan ïa beit sha ka mat kaba la buh ïa nga ban kren. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia kaba sngewsih kaba kane ka ïing ka sem ka ïakynduh. Nga kwah ban kren ban ym shim than ïa ka por, ban ïaleh ban kren lyngkot katba lah. Na ka liang ka ïing ka sem, I Bah Edward bad nga, i Bah Edward i dei jait Shadap, nga nga dei jait Nongkynrih. Ngi don ka jingïasngew ïajan namar ïa kam kur. I kurim i Bah Edward ïa i Bah Ingkhodit, i Kong Oiha. Te ine ruh ngi la ithuh ithaw ïa ka ïing ka sem i mei i pa jong i naduh ka por ba ngi dang ïalong seng samla ha kane ka shnong Malki, na ka Balang Malki. Kong Oiha, Kong Catherine, i Bah Bindu, ma nga bad bun kiwei kiwei. Te katno kaba ïajan bad nga. Kine ki khun, i Bah Wanlambok Ksiar, u khun rangbah, u khun shynrang. I dei electronic engineer. Hynrei ka company jong i ka la mih noh na Shillong. I la dei ban leit trei shabar. I la ïehnoh ïa ka kam, mynta i trei kam la jong. I Kong Kong ngi shu khot ïa i Anika. I dei i PhD, i doctor ha ka liang ka economics, bad i long assistant professor ha Saint Edmund's. I Bah Deng, ine i para shynrang ba haduh i shait ïa khot ïa i Bah Deng. I trei hapoh Saint Anthony's College office. Ki long kiba don burom, kiba don akor, kiba tip briew, kiba tip Blei. Nga sngew ïa ki kum la ki jong ki para ki pyrsa. Bad kine ruh ki burom ïa nga. I Wanlambok lei, khun shynrang ba heh ïa nga, i ong pakna, pakna. Te kata ka long ka jingïadei bad ka ïing ka sem. Bad ngi ju wan ban peit ïa ki, ngi ju kynduh namar para shnong ha ki bynta bapher bapher. Nang u kpa uba lah ba ïaid, uba ïeit ïa la jong kurim, uba ïeit ïa la ki jong ki khun kti, bad ka long ka nuksa kaba bha tam na ka bynta kane ka longïing ka longsem kaba ka la pyni ha khmat jong ngi ki lok ki jor ki imlang sahlang. Haba nga peit ïa kane ka longïing longsem, haba nga peit ïa Bah Edward, nga kynmaw ïa ki kyntien ki jong u Pope John Paul uba ar. Mynta ka balang ka la pynkyntang da u khun. Ka ong ma ngi ki rangbah, ngi lah ban long kpa baroh. Hynrei teng teng ki khun kim lah ban ïoh ïa ki kpa kiba bha. I Bah Edward i long ka nuksa babha na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, na ka bynta kine ki khun samla kiba dang ïaid shakhmat. Ngi donkam ïa ki longkpa kiba bha. Nangta ïa i Bah Edward ngi la ithuh naduh ka snem 1970. Ngi la retreat sha Mawlai, ka retreat jong ki samla. Hato por sha Mawlai, ka sdang naduh ka sngi Palei, ka kut haduh ka sngi Monday mynstep. Ym lah ban batai ïa ki jingbynta kiba ngi ïoh na ka retreat. Hapdeng ha ki program jong ka retreat nga kynmaw ka shait don ka pla jingkylli. Ha kane ka bynta jong ka pla jingkylli, nga kynmaw bha ïa i Bah Edward bad uwei na ki samla ha tu por, i Bah Stephen Duya, kine ki long arngut arngut, but ki long so intelligent, so brilliant. Ki jingkylli, ki discussion kaba mih na ki, beautiful. To. Nda hadien i poi kha sha Malki. Poi kha sha Malki. Ki nang ïa long paralok, nang ïa ithuh ithaw, nang ïa trei lang. I don hapoh ka State Bank of India. Ha ka por ba i long branch manager ha Jowai. Nga leit tur sha Jowai. Nga leit rung mo ïa ka duri. I la long manager hangne ha Shillong, Bara Bazar branch jong State Bank of India. Bad i ïoh transfer sha Mizoram. Nangta ngi la trei ha ki kam jong ka balang jong kane ka balang Malki jong ngi, lyngba i komiti balang ha kaba ma i la long u chairman jong ka komiti balang. Ka jingïatrei katno ngi ïatrei shitrhem da ka jingkhuid mynsiem, da ka jingsngewtynnat. I la don bynta ha ka jingïaseng lang ïa ka rympei ka ktien U Blei. Kaba dei ka Bible, ka Sunday class, ka jinghikai niam ïa ki khynnah hangne Malki. Man ka Sunday da ki spah, ki spah ngut ki khynnah ki wan sha ka jinghikai niam bad kane ka dang ïaid haduh kine ki sngi ba mynta. Nangta i la hap ban resign noh ïa ka kam chairman komiti balang namar ka jingshah transfer jong i sha Mizoram. Ynda i la shongthait na ka kam, i la don bynta pura bad i Father Leo Mary Lyndem, i ba long i nongpeit, i nongsharai ïa ka Mystical Rose Center hangtei ha Mawñiang. I la pynleit ïa ki sngi, ïa ki kam ban shakri ïa U Blei ha katei ka kynhun kaba peit na ka bynta ka jingkoit, ka jingim mynsiem bad ka jingkoit bad ka jingim ba kynjah. Bun ki paidbah, ym tang ki Khasi, kiwei pat ki jaitbynriew ruh ki wan, kiwei pat na kiwei kiwei ki balang ruh ki wan, bad bun bah ki kam phylla kiba la jia ha ka Mystical Rose Center. I Bah Edward i don bynta bad dei haduh por ba im lah shuh ka met, ka jingkoit ka jingkhiah jong i kam shah shuh. Bad ka la poi ka por ba mynta ka sngi ïa don hangne ban duwai na ka bynta ka jingjahthait ka mynsiem ka jong i. Tang kawei na ka jingïakynduh, na ka experience, na ka jingshem jong i Bah Edward ka long, u dei u briew uba peit, u briew uba long discipline, u dei u briew uba ïeit ïa ka jingduwai. Kiba ïeit ïa ka jingduwai ki ïohi ïa U Blei ha baroh ki jingjia. Nga pynkut noh bad ka duwai. Ko Trai, to ai ha i Bah Edward ïa ka jingjahthait bymjukut. In jahthait ïa ka jingsuk. Khublei. Komiti Balang Catholic Malki. Ïa kajuh ka por, i Bah Edward, mynta ka parish Hingmynibah, te mynta nga khot i Bah ngi, ngi khot ïa Bah Ward. Bah Ward, nga don ka jingïadei kaba kyrpang bha bad i. Namar ba i sah bad ngi, i heh i san bad ngi hangtei Laitumkhrah. Kat haduh ka por ba i shong kurim, ba i sa wan sah ban seng na ka ïing la jong, wan sah hangne Malki. Bah Ward long u briew ba kumba la kren, kumba la batai ba kren nyngkong. Haduh ba ngam don ei shuh ban ai halor kata. Hynrei nga kwah ban ong tang kawei, ban batai khyndiat shaphang ka jinglong jong Bah Ward kum u hynmen. U long uta u hynmen rangbah shisha, namar ba haba ngi don, haba nga nga don, lane ki para jong nga ki don kano kano jingeh, i kloi beit ban pynlait por, ban sngap. Ha bun ki sien kiba i la leh kumta. Ha kane ka por nga sngewkwah ban ai khublei sa shisien ïa ki lyngdoh, ki katekis, ki sister, ki paralok parajor, ki kur ki kha jong i Bah Ward kiba la wan mynta ka sngi, pynlait por khnang ban ïadon lang ha kane ka sngi. Ka ktien nyngkong ka leit sha U Blei Trai Kynrad. U la ri la sumar ïa ngi, u la da ba ngi la lah ban lum ha kane ka ïing. Ngi la don ha kata ka jingkoit ha ka met bad mynsiem. Hooid, ka long ka sngi ba sngewsih, hynrei ka dei ka sngi ruh kaba ngi wan leh ban ai burom khatduh i Pa Heh. Ha kane ka lem ruh nga ai ka khubor sngewlem na ka liang jong ka kur ksiar ïa i Bah Bah, ïa i Kong Kong, bad ïa Bah Deng, bad ïa baroh kiba ïeit ba thoiñ jong i Pa Heh. Ba ka long ka sngi ba phi la duh noh i kpa jong phi, sa i mama, sa phi la duh iwei i riew dkhot na ka ïing. Bad kane ka jingduh jong riew dkhot na ïing ka wan ka jingkynjah, ka jingbynnud ha ka ïing ka sem. Khamtam ma phi ba phi ïasah lang bad i, ka sa don ka jingkynjah. Hynrei kaei ba pynwan ha kane ka khyllipmat ka long ba kynmaw ba U Jisu u ong, wat khuslai bad wat sngewdiaw. To ngeit ha U Blei bad to ngeit ha nga ruh. Te ha kane ka rukom ruh na ka liang ka kur ngi ong, ngi ai mynsiem ïa phi ba wat khuslai, wat sngewdiaw. Ba kane ka dei ka jingïaid lynti ba ma ngi iwei pa iwei ruh ha kawei ka sngi ngi hap ïaid hi na kane ka lynti ba ngin ïeh noh ïa kane ka pyrthei ba long ka jaka, kam dei ka jaka shong neh jong ngi ha kane ka sla pyrthei. Te ka jaka shong neh jong ngi hi ba U Jisu kumba u la ong ba u la leit shakhmat ban pynkhreh ïa ka jaka shong neh. Te ngi kyrmen kumba ngi la ïalum ha kane ka jaka, ngin duwai, ngin pynrit na ka bynta ka mynsiem jong i Pa Heh. Ba i dang donkam shibun ki jingduwai na ka liang jong ngi. Khnang ka mynsiem jong i kan poi ha kata ka ïing ba U Jisu u la pynkhreh na ka bynta jong i. Te ngi kyrmen ba kane ka jinglum lang jong ngi ka long ta ka dak, ka dak ba ngi ai burom ïa i. Bad kumba ngi la ïohsngew ha khmat ba bun ki kam i la leh ha ka jingim jong i. Te lehse kum ïa ngi ba ïajan bad khamtam kiba sah ha ïing ka long ka sngi ba sngewsih bha. Hynrei ngin da pyrkhat ïa kaei ba ka jingïaid lynti jong i, Ngi da pyrkhat shimet i Pa Heh, ka long ka sngi kaba kmen bha na bynta jong i, ba ma i i la ïoh lad ban kynduh, ban leit shata ka ïing ba u Jisu u la mang ïa i. Te hooid ngi kum ka jinglong briew ngin don ka jingsngewsih, ka jingdiaw. Hynrei ngin peit sha kaba kham sha jngai ba ngin kyrmen na ka bynta ka mynsiem jong i. Te tang kane hi nga kwah ban ai ka khubor ïa Bah Bah Kong Kong ba phin nai sngewdiaw. Ngeit beit ha U Blei Trai Kynrad un sa pynbeit pynbiang ïa phi ha kane ka khyllipmat. Ma i i dei i Pa Heh jong nga, hynrei kumba la pynbaptis ïa i, ngan shim da ka kyrteng jong i. Ko Trai, to ai i Edward shadap ka jingjahthait bymjukut na ka jingkhang dujok. In jahthait ka jingsuk. Kiba ïashong, kiba ïaïeng, ki lyngdoh sohblei, ki General Secretary jong ka Parish Pastoral Council, bad kiwei kiwei ki riewheh sorkar baroh kiba ïadon hangne. Ngi ïa wan lang hangne ha kane ka sngi, ha kane ka por, ban ïasngewlem na ka bynta ka jingleit noh jong i Babu Edward Wellesley Shadap sha la u jong u nongthaw, sha la u jong u Kynrad u Trai. Ha kane ka por nga shu kwah ban quote ïa ka kitab Jingstad ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 36 ter ter kaba ong: Ha ka khmat jong kiba bieit ka jingkhlad la i kum ka jingduh noh. La i kumba ka dei ka jingkut, la i kumba ka dei useless, ym don jingmut shuh haba la khlad. Hynrei ha khmat jong kiba ngeit pat, ka jingkhlad ka dei ka jingïoh jingmyntoi. U Trai u la phrang shipor arpor kumba u phrang ïa ka ksiar ka pajwa barhem, haduh ba u ïohi ba ka la phyrnai bha, hangta u ai ïa kita kiba la biang ka jingngeit ïa kata ka jingaiei kaba kyrpang eh, kata ka jaka shongneh ha bneng kaba ma u la kular na ka bynta jong iwei pa iwei. Ha ïing jong nga don shibun ki jaka shongneh ha kaba nga leit ban pynkhreh na ka bynta jong phi. Ko men ko para ba ïeit, ka shithi jong u Paulus ruh sha ki nong Rom ka lynnong kaba 14 ka ong kumne: Lada ngi im, ngi im ha U Trai, bad lada ngi ïap ruh ngi ïap ha U Trai. Lada ngi im ne ngi ïap, ngi dei ki jong U Trai. I Babu Edward i la long jong U Trai baroh shi katta. Shi lynter ki sngi jingim jong i naduh ka por ba i dang samla bad haduh kine ki por kiba i la rangbah bad ih bha ha ka rta, i la long jong U Trai bad im pat duh jingkyrmen mynno mynno ruh ha kata ka jingshakri jong i ïa U Trai. I la long da shisha u briew uba ai jingkyrmen ïa kiba bun ha ka jingim ka jong i. Mynta ba i la khlad noh, mynta ba kane ka met kaba sah jong i ka don hangne, ngim lah ban ong ba im dei shuh jong U Trai. He is very much i bad i dang don mynta kham ha syndah jong U Trai ban duwai ïa phi bad ïa nga, bad i ïohi ruh ïa phi bad ïa nga ha kane ka por. Lehse lada i don ha ka met in ym ïohi re ïa ngi. Hynrei mynta ba i la don ha ka mynsiem, i ïohi ha kyndong kynshrot haei ma phi phi shong ruh i ïohi, bad in sa duwai ïa jong phi. Ym dei tang ïa ki khun bad kiba ha ïing ha sem, hynrei ïa phi ruh iwei pa iwei ki lok ki jor kiba don ka jingïadei kaba jan bad i. Nga kwah ruh ban quote sa kawei pat na ka ktien ka jong U Blei, ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 34. Phi kiba la pek, phi kiba ïeit jong nga, ale wan shong noh ha ka jaka kaba nga la khreh lypa ïa phi naduh ba sdang. Naba haba nga thngan phi la ai bam ïa nga, haba nga sliang phi la ai dih ïa nga, haba nga long mynder phi la khot ïing ïa nga, bad kumta ter ter. Kane kaba nga kwah ban ban khyndiat halor jong kane ka quotation ka long ba i Babu Edward i la long da shisha uta uba la leh ïa ka mon ka jong U Blei. Phi la ïohsngew, i la long u branch manager, i la long u chairman ha ki jaka bapher bapher, ha la ka balang lane ha kano kano ka seng, bad i la trei ruh ki kam kiba paw kylleng kylleng, la ka long ha shnong ha thaw bad kylleng sawdong, lehse ki jaka kiba ma i don. Hynrei kaba nga kwah ban ong ha kane ka por ka dei kaba ma i, I la pynpaw da shisha ïa ka jingïeit. Nga la ïohsngew shaphang jong i ba i la long u briew ba dap da ka bor jong U Mynsiem Blei naduh ka por kaba ma i dang samla. Naduh ka por jong u Brother Davis, ma i la long da shisha uta u briew ba don ha kti ha kjat jong kine ki riewniam, ha kaba ki don ha katu ka Shalom Group, Shalom Community, bad jong Babu Nicholas bad kiwei kiwei. Nangta pat i la don ruh ha ka prayer group bapher bapher. Ki prayer group hangne hapoh Laitumkhrah, kiba ma i la long u member, i la long u nongpynïaid, la bat ïa ki post bapher bapher. Bad khadduh khadwai kumba phi la ïohsngew, i la poi ruh sha Mawñianglah, shapoh Mystical Rose Center, hadien ba ma i la shongthait na ka kam jong i, bad hadien ba i la resign noh na kiba bun kiwei pat ki post, bad u briew hi uba trei um ju lah ban shongthait khlem da leh ei ei. Bad na kata ka daw, haba i la poi hapoh Mystical Rose Center, i la long so active bha. Bad ka jinglong active jong i ka la pynlong ïa ngi kiba don ha Mystical Rose ban jied noh ïa i kum u chairman lane kum u president. Namar ka jingshaniah jong ngi ïa i, ka jingpeit jong ngi ïa i, ïa ki kam kiba ma i i leh man la ka por, man la ka saitjaiñ, ka pynlong ïa ngi ban jied ïa i, ban request ïa i ba in long u chairman ne u president jong ka Mystical Rose Center, Lay Apostolic for the Sick. Te da shisha i la shim ïa kane ka kam, bad i dei u president ba nyngkong eh jong ka Mystical Rose Center haduh mynta. Ngim pat don da kiwei pat chairman ne u president, dei tang ma i hi haduh kane ka sngi kaba mynta. Bad ma i, i la kit ïa kane ka kam da ka jinglah ka jong i, ba wat hapdeng ba i la pang, ba i la tlot ha kine ki ar snem hadien ka jingkhlad noh jong i kmie jong ka ïing ka sem i Kong Rose, i babu wat lada im lah ban don ha ka met ha Mystical Rose Center, hynrei ha ka WhatsApp phin sa ïohi barabor ïa ki jingthoh jong i. Ai mynsiem, leh kumne, leh kumtai, leit shane, leit shatai, i batai beit ïa ki para member, ïa ki volunteer, aïu ba ki dei ban leh. Na kata ka daw, ngim pat jied da uwei pat ban don ha ka jaka jong i haduh kane ka khyllipmat. Balei? Namar ba i long so active. Shuwa ba in khlad noh ruh, dang ha kine ki khyndiat sngi, i dang ïoh ban ïaphone bad i, bad i dang ai mynsiem ïa nga ruh. Phadar, nga sngew pang ïong, hynrei phi te phi khlaiñ bha, ïaid shakhmat, i dang ai mynsiem ïa nga ruh. Sngap ma phi. U chairman uba kat u chairman, u president uba kat u president, u dang ai mynsiem ïa nga u founder director ruh. Ïaid shakhmat, wat sheptieng Phadar. Wat sheptieng, ka bor jong U Blei kan don bad phi. Bad nga ong ïa phi, nga ruh nga ïaid da kata kajuh hi ka mynsiem kaba i Babu Edward i la ïai pasiaw ha ki tyndong shkor jong nga. Nga kynmaw kawei ka sngi, ha kaba ngi la ïakren kai bad i Babu Edward, tip shaphang kaei ban ong. Te Babu, imat, kane ka jingduwai imat kam treikam phi mo. Ngi la ïa duwai, duwai imat dei katu ka por Covid. Dei ka por Covid bym la jynjar bha kata ka ïa pynlong jingïaseng bad kumta ter ter. Ni Babu, kane ka jingduwai imat kam treikam. Bad nga la ong ma nga ïa i ba U Jisu u ong, lada phi don ka jingngeit kat ki symbai sinapa, phi lah ban ong ïa u lum bah ruh ban kynriah. Te Babu, ma ngi te imat tang ka symbai sinapa ruh ngim don jingngeit, nga dang ong ïa i. I Babu Edward, phi tip i ong kumno ïa nga? I ong, Phadar, lada um kynriah ruh ngin shu ïa kiew ïa uta u lum. Lada um kynriah ruh ngin shu ïa kiew ïa uta u lum. Te ngi sngewdanda te. Sngewdanda, hynrei da phi peit bha, ka dei ka jingngeit jong ngi. Mem kynriah ruh ngin kiew beit, ngi don ka jingngeit haduh ban da poi on the top of the hill, ba ngin jop beit ban leh ïa kaei kaei kaba U Jisu u kwah ïa ngi ban leh. Kata ka jingngeit ma i don. Bad nga ong ïa phi da shisha, kane ka jingngeit ka jong i ka paw ha ki kam ki jong i. Map ïa nga khyndiat, nga kham slem khyndiat, nga tang ba ngan pynkut noh hi. Ba nga kwah ban ong ïa phi, ha ka jingïalam ka jong i baroh ngi ïalong shitylli. Baroh ngi ïalong kawei, bad ym ju don mano mano uban ong kata kaba ong i Babu kam long. Baroh ngi sngewtynnat ïa ka jingïalam ka jong i, bad ym dei tang ba ma i i ba heh tang ka nia, hynrei i dei ruh u briew ba heh ka dohnud. I dei ruh u briew uba sbun haduh katta katta. Ka Mystical Rosary Apostolic 46, nga ong ïa phi, i dei i jaka iba rit bha. Tang ban ïa ïeng kali ruh ym don. Te hynrei da ka jingdon jong i babu, ngi la ïa plan ruh ban ïoh sa ïa ka parking lot. Phi tip ka parking lot ka la cost a lot. Ha kane ki por kiba mynta, ym donkam hi re ban ïathuh ruh. Hynrei da ka jingshlur mynsiem jong i, ngi la ïoh ïa ka parking lot kaba lah ban ïeng kumba 100, 100 tam ki kali. Kane ka dei ka jingshlur jong i kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi, kaba lehse bun na phi phim lah ban tip. Nangta pat ngi la thied ïa ka giant screen hangtai hapoh Mystical Rose, namar ba ka ïing mane ka da long ar mala, lai mala bad ym lah shuh re ban nga accommodate ïa ki briew. Te kumta ngi la hap thied ka screen kaba heh, bad ngi la buh ruh sha ar mala ïa kata ka screen, bad ngi long nil. Ngim don balance ban thied, hynrei da ka jingshlur jong i babu, i la ïarap da shisha shisha, ha kaba ngi, ngam tip kumno ngi, i la mobilize ïa ki paralok, ïa ki member, ïa ki volunteer, haduh ba ngi la ïoh ïa kata ka screen ha ka second floor jong ka ïing mane ka jong i. Bad hadien kata, ki light kiba man la ka por ki lip, ngi donkam ïa ka generator kaba kham heh. Bad kata ka generator ruh phi tip hi, palat lak kaba heh kaban lah ban accommodate ïa jingtem jingput bad ki sound system kiba heh. Te hynrei da ka jingdon jong i Bah Edward, nga ong ïa phi, kata ruh ka long possible. Bad mynta da phi don hapoh Mystical Rose, phi sngew kumba kane te ka la dei kaei kaei kaba ym lah ban mutdur. Nga ïa lade uba sdang from nothing, uba sdang na ki ïing tyrpait, na ki ïing pan, na ki ïing tarpaulin kumne, nga sngew kumba ani U Blei u la kyrkhu da shisha. Te nga ïeng hangne da ki jingsngew sarong, ki khun ki tip bha ïa kata. I Baba, i Kong Kong, i Badeng ruh, bad i Baba lei lei, haba sniew generator dang wan shna haduh mynta ruh. Dang wan shna beit barabor ban pynlong ïa kane ka generator, ma ka la kham rim la bun snem. Te hynrei kane ka ïing ka sem, nga ong ïa phi, ki bud ïa ka mynsiem jong u kpa. Kumba u kpa u long like father, like sons, like daughter. Te da shisha phi ruh ïa shakhmat. Don't stop. Don't stop ba long papa jong ngi la leit noh, te ngi te ym ithuh shuh re ïa ki phadar, ngim ithuh shuh re ïa ka balang, em. No, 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 no. Please go ahead, mo. Kumba papa jong phi ong ngin ïa kiew ïa u lum, phi ruh kiew ïa u lum. Da phim lah re ban pynkynriah, kiew ïa u lum, ïaid shakhmat bad poi sha ka jaka kaba phi dei ban poi. Phi don kat ine i pa, i dei ban sngew sarong da shisha. Ym dei re tang ka Mystical Rose Center kaba dei ban sngew sarong. Khamtam ma phi ki khun, khamtam ma phi kiba ha ïing sem, ki hynmen ki para baroh kiba don hajan, to ïaid shakhmat, bud ïa ka lynti kaba ma i i la hikai ïa phi iwei pa iwei. Nga pynkut noh da ka gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 17 haduh 27. Ha kaba u Jisu u la kynduh ïa ka Martha, namar ka Martha ka ong, Jisu, lada ma me me don hangne, u hynmen jong nga un ym da la ïap. U Jisu u ong, em, u hynmen jong phi wat mynta ruh um ïap, un sa mihpat. Nga tip, Kynrad, ka ong, un sa mihpat ha ka sngi kaba khatduh. Jisu u ong, em, jar kiba ngeit ha nga kin ym ïap lano lano ruh, hynrei kin im junom. Kin im junom. Phi ngeit ïa kane? Ka Martha ka ong, hooid Kynrad, nga ngeit, naba me dei u Messiah, u Khun jong U Blei ba im. Haduh katta ka Martha ka ngeit ha u Jisu. Baba, Kong Kong, Badeng bad baroh phi kiba ha ïing, long kum ka Martha, ngeit ha ki kyntien jong u Jisu, ba u Jisu u dei ka jingmihpat bad ka jingim. U Jisu u ong, kiba bam ïa ka doh jong nga, kiba dih ïa ka snam jong nga, kin ym ïap, hynrei kin ïoh ïa ka jingim bymjukut. I Babu Edward, phi tip, im ju pep mass. Kata dei jingtip jong nga. I dei ban ïoh mass beit. Lada im leit mynstep, i la tip ban ha shaei ngan don por janmiet ban ïoh ïa ka mass bakhuid. Te kumta i ma i, im dei hi re ban duh ïa ka bneng. I have no doubt, da lei lei ruh em, ba i Babu Edward mynta in ym don ha bneng. I Babo Edward i don bad i Mimi jong phi bad i Kong Rose Ksiar ha bneng. Nga tharai kata ka la ïarkhie pashait ïa ki jingkren jong nga ruh. Bad kiwei kiwei ruh, bad ki para, bad ki member jong ngi kiba bun bha kiba leit sha U Trai naduh ka Covid. Bad nga tharai mynta ki la ïakmen ha bneng. Ngan ym jrong shuh, nga pynkut noh hangne. To Babo Edward nang kyrkhu ïa ki khun jong phi, ïa ki bahaïing ki basem jong phi, lem ïa ngi baroh kiba don lang hangne. Khamtam Father Pascal, Father Rister kiba don hangne. Father Pascal ruh i la ïoh shibun bha ki jingïarap na i Babo Edward. Por ba i dang long parish priest la pasiaw ïa nga ruh mo. Father Pascal da ïoh ban kren, Father Pascal em kut shuh. Te hynrei ym lei lei re to nga la pynong ma nga ba ka por Covid ba i la jynjar bha Babo Edward i la ju leit barabor ban ïarap ïa i Father Pascal. Kata ruh lehse phim ïa tip, nga shu pasiaw ma nga mynta ba i la ïathuh ïa nga ruh ha kine ki sngi. To U Blei un ai ka jingjahthait ïa i Babo Edward Wellesley Shadap. Ko Trai to ai ha i ka jingjahthait bymjukut na ka jingkhang dujok, jingjahthait ha ka jingsuk. Hangne na ka liang jong ki para jong nga bad na ka ïing jong i papa jong i Bah Edward bad i Kong Rosemary Ksher. Te kumba ong mynta i papa jong i, kumba ong, he was a very good man and a very principled man. Te ngi long kumne ruh namar ba dei na ka daw i papa, papa ba strict bha ïa ngi por pynheh. Ngi sah ha ni shnong Malki, ka dei ka shnong kaba ïa long very close knit. Ba ha kata ka jinglong close knit i ïohi ruh shibun ki jingduna ha ka shnong. Hynrei i always in pynthikna ba ngin heh in san ha ka jingïeit bad ka jingpynïaid jong U Blei. Kawei ka jinghikai jong i ka dei ba ngin ïeit ïa ka balang. I papa naduh ong mynne iba ïeit bha ïa ka balang, ïa ka balang Katholik. Bad i da ngeit shisha ba ka jingpynim ka dei ka balang Katholik. Te teng teng ka la long extreme, tangba ngi pyrkhat mynta pat kaba donkam bha. Ju miss mass shisien ruh em. Te por ba nga leit pule shisien sha Dkhar, ïa kynmaw ngim ju don kata ka mass Khasi ne mass phareng, don ka mass Kannada. Ba ngim sngewthuh re kaei ba ki kren. I leit buh ïa nga hapoh hostel, the next na hostel i wad ïa ka parish. Parish leit kren ïa u parish priest, ong, "Hei, Father, i khun jong nga um leit mass man ka sngi Sunday." Te u parish priest la batai, ka ha Carmel Convent la batai mynta. Kam kut da tang hangta, i shim auto, thep ïa nga hapoh auto, leit ïalam ïa nga sha kata ka Carmel Convent. Leit kynduh ïa u superior, ong, "Une u dei u khun jong nga, un sah te hostel, but please make sure ba un wan mass man ka sngi Sunday." Ita i jingleit mass i la ktik ka jingim jong nga, bad nga ruh mynta ngam ju miss mass re. Teng teng i shrut shi kmie, i kmie jong nga ba ngin ïa leit beit ka mass ba ar, whatever it is. And i papa jong ngi i dei pynrung ne ïing, ka baje ka dei 20 minutes faster. Ban make sure ba ngin poi ha ïing mane shuwa ka por ban sdang ka mass. Kata ka dei ka jinghikai jong i papa jong ngi. Te nga ruh nga kmen. Te U Blei u, hadien ba i papa la pang, im lah shuh ban ïalam ïa ngi mo, i la kham noh noh kmen. U Blei u la ïalam ïa nga kham shakhmat. Nga ïoh ban join ïa ka seng rangbah. Hadien ba nga join seng rangbah, kata ka grace ba nga ïoh na ka seng rangbah ka long kaba khlaiñ haduh katta katta. Ha ka jingtynjuh ka kam, kata ka jingjoin ïa ka seng samla ba ngi duwai ïa u Joseph Bakhuid, ka la sustain ïa ka ïing ka sem jong ngi ha kita ki jingeh kiba eh bha haduh katta katta. Nga ong ïa phi, kumba U Blei um ju ïeh noh ïa ngi, u pyndap pynbiang ïa ngi, u pyndap pynbiang ïa ngi haduh mynta. Ka por jong papa kam don shuh, u khaw la lut. U Blei u la shim ïa i ha ka por kaba biang. Shuwa ba I papa i ïohi backtrack namar i briew babha. Khnang ban make sure ba in poi ha bneng, nga sngew ïa U Blei ba i shim i ha ka por ba biang, ban ha khlem da nongkam ban pyndik ïano ïano ruh. Bad nga sngew ïa ki para jong nga kiba la sumar ïa i mei i papa hadien ba nga la dep ïathoh noh. Hynrei da dei ba nga hap peit sa ma nga ka long ka la eh bha. Hynrei ki para jong nga khlem kano kano ka jingkhñium, khlem kano kano ka jingwit, bad ka jingphuh samrkhie, ki la sumar ïa i mei bad i papa jong nga ha ki sngi ba khatduh jong ki hangne. To U Trai Jisu un ai ka jingjahthait bymjukut ha ka mynsiem jong i papa. Ngin ïaroh ïa U Jisu Khrist. Jingsngewnguh ïa i Bah Joseph Binan, i President jong ka SBI Pensioner, kiba long kiba ïatrei ryngkat bad i, kiba la ïadon hangne. Te sa shisien ngi ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa i Father Leo Mary Lyndem, iba la pyndep ïa ka jingleh niam hapoh ïing shuwa ban rah ïa ka met basa jong i Bah Edward hangne ha Phyllaw. Te mynta hangne ha Phyllaw ïa ka jingleh niam yn sa pyndep da i Father Rangbah jong ngi, i Father Rister Malngiang. Bad ïa ka jingpule ïa ka ktien U Blei yn sa pule ha ngi da i Bah Raplang Mawrie. Ïa ka jingrwai la ïalam ha ngi da i Bah Dani Warjri. Bad ngin sa ïoh ruh ïa ka jingsneng jingkraw na i Father Rister Malngiang. Bad ïa ka jingduwai jingriewngeit ngin sa ïoh na i Babu Christopher Suiam. Jingsuk bneng, a jingsuk bneng, ka pop nga la isih. Nga kwah long kum janai khlem mei, pyrthei kumba ha bneng. Jaka shong ki riewkhun, phyrnai da ka jingshai, jingkmen kyrhai khlem pud. Ha khmat U Blei U Trai, a jingsuk bneng, a jingsuk bneng, nga siang nga trah shisha. Ban sngew jingrwai bathiang haneng, ban ap la nga dang deng. Jaka shong ki riewkhun, phyrnai da ka jingshai, jingkmen kyrhai khlem pud. Ha khmat U Blei U Trai. Jingjahthait bymjukut. Na ka jingkhang dujok. Ngin jahthait ha ka jingsuk. Ko Kpa jong ngi, uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi. Ïa ka jingjahthait bymjukut. Ba ka jingshai jukut ka jingshai. Ngin jahthait ha ka jingsuk. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu ïa u soh ba jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ko Trai, to ai ïa ngi ka jingjahthait bymjukut. Ngin jahthait ha ka jingsuk. Amen. Ko Blei Trai Kynrad, ka jingïap jong i Bah Edward Wellesley Shadap, i hynmen i para jong ngi, ka pynkynmaw ïa ka jinglong briew ba tlot jong ngi bad ïa ka jinglyngkot jong ka jingim jong ngi ha kane ka sla pyrthei. Hynrei na ka bynta kiba ngeit ha ka jingïeit jong me, ka jingïap kam dei ka jingkut bad kam lah ban pynduh noh ïa ka jingïadei kaba me la saiñdur ha ka jingim jong ngi. Ngi ïoh bynta ha ka jingngeit jong ki riewsynran jong u Khun jong me, bad ha ka jingkyrmen jong ki khun jong me baroh. To ai ba ka jingshai jong ka jingmihpat jong u Khrist kan tyngshaiñ ha ngi ha kane ka por jong ka jingsngewsih, katba ngi ïa duwai na ka bynta i Bah Edward Wellesley Shadap bad na ka bynta jong kiba ïeit ïa i, ki khun laingut baroh kiba ha ïing, kiba ha sem, kiba ïeit, kiba thoiñ jong ngi. Ngi pan ïa kane da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. Ka lynnong kaba 3, ban kong ter ter. Hynrei ka mynsiem jong ki riewhok ki don ha kti jong U Blei, bad kin ym shim jingpynshati ei ei. Ha ki khmat jong ki babieit i kum kiba la ïap, bad kiba la khlad la tharai ba ki jynjar. Bad ïa ka jingleit noh jong ki la ñiew kum ka jingjot, phewse ki suk pynban. Haba peit ki briew la i kum ba la shah pynshitom, pynban ki dap da ka jingkyrmen ha ka jingbymïap. Ki la shah tynjuh khyndiat kynsoit, hynrei kin sa ïoh ïa ka jingbha kaba bun. Namar ba U Blei u la tynjuh ïa ki, u la shem ba ki long kiba bit ïa u hi. Kum ïa ka ksiar ha kaba jwa u la phrang ïa ki, bad kum ïa ka jingkñia ba tyrwa ha u la pdiang ïa ki. Kito kiba shaniah ha u ki sngewthuh ïa ka jingshisha, bad kiba skhem jingngeit kin ïaid neh bad u ha ka jingïeit. Namar ka jingaiei bad ka jingisynei ki dei tang ïa kiba u la jied. U Blei u ap sumar ïa kiba khuid jong u. Ka ktien jong U Blei. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Bos sngewlem ïa kiba ha ïing, kiba sem, ïa baroh laingut shipara, Bah Nambok, Bah Klai Erika, Bah Donbor, bad ïa baroh kiba ïeit, kiba thaiñ, ba ha ïing, kiba sem, ka kur Ksiar, ka kur Shadap. Ai khublei ïa phi ba ngi buh jingduwai kyrpang na ka bynta ka ïing ka sem jong phi baroh. Ngi ai khublei kyrpang ïa i Father, i Father Leo Mari Lyndem, iba la ïadon lang bad i bun bun snem ha Mystical Rose Center, Hojanglah. Bad i Father Pascal, iba la long parish priest, ba la ïakynduh kam bad i, bad i Bah Edward. Ai khublei ïa phi baroh ki nongtrei balang, kot kyrdan balang jong kane ka block, marki baroh kawei. Uwei u briew ha ka ktien, ha ka gospel, u kylli, u ong, kaei ka hukum kaba khraw tam? Bad u Jisu u jubab, ka hukum kaba khraw tam ka dei kane. Kaba nyngkong, ïeit ïa U Trai U Blei jong phi da ka dohnud jong phi baroh, da ka mynsiem jong phi baroh, da ka bor jong phi baroh, bad da ka jingmut jingpyrkhat jong phi baroh, ka met ka phad jong phi baroh. Bad kaba ar, ïeit ïa u para briew, para marjan, kumba phi ïeit ïa lade. Nga sot ïa kane, wat lada ma nga ngam da haduh katta katta, hynrei nga ïohsngew, long assistant ryngkat bad i Father Pascal ban hangne. Kaba nyngkong i Bah Edward, kumba ong, i don ka mynsiem, i don ka dohnud, i don ka jingïeit. Kane ka dei kaba ma nga nga sakhi, nga shem bha ïa i Bah Edward. Ka jingïeit kaba nyngkong ka dei ka jingïeit ïa U Blei. I ïeit ïa U Blei, i ïeit ïa ka balang. Ïeit ïa U Trai U Blei jong phi da ka dohnud jong phi baroh, da ka mynsiem jong phi baroh, bad kumta ter ter. Kane ka dei ka jinglong jong i Bah Edward. I ïeit, ngi ïohsngew mynta shibun bha na Bah Khun Rangbah Nambok, bad i Father Edward, i Father Leo, bad ma ngi baroh ngi ïa tip, ba tip ba i, ba kawei kaba im ju miss ïa ka Mass. Kata kawei, bad kaba ma i da ïeit shisha ïa U Blei nyngkong eh. Kata ka dei kaba ngi sngewtynnat ban ïoh i ban ïohsngew ïa ka jinglong jong i Bah Edward. I ïeit ïa U Blei. I ïeit ïa U Blei. Ka por kaba me i pynlut ngi tip i la don hapoh ka ïeit ïa U Blei bad i leit i mane man la ka sngi. Ba i don bad i Father Leo Mary hapoh Mawjanglah. Ïaroh, pyndonburom ïa U Blei. Ai ka por nyngkong eh ïa U Blei. Kane ka dei kaba nyngkong eh kaba i Bah Edward i ïeit shisha ïa U Blei. I ïeit ïa U Blei. Kane ka dei ka bainong kumba Father i ong ba ngam artatien ma nga ruh ba i Bah Edward in ong ba in ym poi sha bneng. La nga ngam ong ruh lada i Bah Edward in poi sha bneng, mano pat ban poi sha bneng. Namar ba i la leh ïa kine ki kam, i dei ba ïeit nyngkong eh ïa U Blei, i poi ban beh. Bun ka i kaba ar, ka ïeit ïa ka balang. Mynne mynstep i dang i phone bad i, i dang ithuh i Bishop Bernard Laloo, i dang ong ïa nga ba ha ka por Covid, mynne i dang ong por Covid. I nga ruh nga ïohi teng teng por Covid ngin ym lah ban ïa mih than bad i wan ban ïakynduh ïa i Father Pascal. Bad i Father Pascal iba don hangne iba la ïathuh mynne ruh ba nga ruh nga mut ïathuh ïa kata ruh ba i leit ban noh synñiang. I tip ïa ka jingeh jong ka parish, ka jingeh jong ka balang, i leit sha ka parish ban noh katba la ei. Te kane ka dei kata ka jingïeit jong i ïa U Blei, bad ka jingïeit jong i ïa ka balang. Na ka gospel jong u Mathaios kawei ka ong, kata sien ba phi leh ha iwei na i para barit jong nga, phi leh ïa nga. Ïeit ba ma i, i la leh, i leh na ka bynta ka burom jong U Blei. I leh na ka bynta ka jingïeit jong U Blei, ïa U Blei. Nangta i la long ruh iba ïeit ïa ka balang, i la long member dkhot jong ka PPC. Nangta jong ka rympei ka ktien U Blei Sunday ka skul kot niam jong kane ka block Malki. I la long chairman ruh jong ka block. Baroh ngi i ki kam kaba ma i, i la da noh, ngi sngewnguh na ka liang ka parish, ka balang, ngi sngewnguh shisha ïa i. Bad mynta ka sngi ba ngi leh niam, ngi leh niam nangne, bad ngi hap pyndep ruh hapoh lum jingtep. Ngi ki lyngdoh na ka parish, bad ngi sa leh radio ri ngin don lang. Bad nga tip ba ong ba i, im lah shuh, nga i kynmaw i man la shi snem i ei, ngam da ïohi bha shuh ïa i. Tang ba so ba i ki khun, ki khun namar ba i pa im lah, ngi pynleh ka kam jong i pa. Kata ka dei kaba sngewtynnat eh ba ngi bteng, ym dei ba ong i pa im lah, ïaleh noh, jied noh na kiwei. Hynrei ngi roh ïa ki khun ruh kiba bteng kane ka kam, kiba haduh mynta ka dei ka mat ti, ka dei ka kti, ka dei ka kam, ka dei ka jingleh bha hi jong i pa hi, bad ki khun ruh ki ong, ngi leh, ngi ïalum kaei kaba dei ka kam jong i ban leh hapoh kane ka block Malki, i dang bteng. Te namar kata ka dei ka jingnoh synñiang kaba ma i la noh shisha. Ka jingïeit jong i, ong phi, nga kren shaphang ka jingïeit. Ka jingïeit jong i ïa ki khynnah skul kot niam. I dei ba nyngkong ryngkat bad i Bah Ton, Bah Jingkren mynne, i ba la ïa sdang ban seng ïa ka don ka jinghikai skul kot niam. Bad kane ka dei kaba ma i, i ïeit ïa U Blei, i ïeit ïa ki para briew. I ïeit ïa ki para briew, i ïeit ïa ki para bangeit. I ïeit eh ba i kwah ba ong ba i khun ba lambok ba na ka bynta ka jingpynim. Na ka bynta ka jingpynim, ym dei ka jingpynim tang na ka bynta ïa lade. Hynrei ka jingpynim ïa la ki jong ki khun ki kti, ki khun ki kti, ki ksiew, ïa ki para marjan marpa, ïa ki para bangeit baroh. Kane ka dei ka jingdon ka mynsiem kaba Kyrpang eh ka jingdon jong i Bah Edward Wellesley Shadap. Te na ka liang jong ngi baroh ba ngi don hangne, khublei ba ha ïing ki ba sem. Ngi duwai kum u mynne ba ki khun ruh ki nang ïa bteng ïa kane ka kam babha na ka bynta ka balang, na ka bynta ka parish, na ka bynta ka jingbha lang baroh. Na ka ktien U Blei, na ka shithi ba ar jong u Timotheus, ngi lah ban ong, i Bah Edward i ong ïa kine ki ktien, i ong kumba ong Paulus, ka lynnong kaba 4, ka khat 7. Nga la ksan ha ka thma bah, nga la jop ha ka mareh thong, nga la ri kyndong ïa ka jingngeit. Khlem pep. Kane ka dei ba me i shisha i la ri kyndong haduh mynta. Bad i ri kyndong ha lade, bad i hikai ruh ïa kiwei. Ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem, ngi duwai na ka bynta ki khun ba la ïoh, ngi duwai na ka bynta baroh kiba ïeit kiba thoiñ. Ai ba kane ka jingnoh synñiang jong i, ba U Blei un ai i ka bainong. Ka bainong. Ale. Ale. Ale ha ka ïing jong nga, khot U Blei. Phi la leh, phi la pyndep ïa ka kamram ka jong phi, phi la leh ïa kaba bha tam, ale noh mynta. Te ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem, te ngi aiti, ngi duwai ruh na ka bynta ka jingjahthait jong ka mynsiem jong i Bah Edward. Dei jong i, ym tang na ka bynta jong i, duwai na ka bynta ba kwah ba yn khot kyrpad ïa kiba hok bad kiba pop. To sngap ïa ka jingduwai jong i na ka bynta i Bah Edward, i ba la khlad noh, ba U Blei un ai i ïa ka jingjahthait bymjukut. Ka jinglong, ka jingim bad ka jingmihpat jong ngi. Ko Jisu, me long ka jingim bad ka jingmihpat jong ngi. Ko Jisu Khrist, ko Khun jong U Blei uba im, me la pynkhih biang ïa u paralok jong me u Lasarus na ka jingïap. To ai ka jingim bad ka jingburom bad ka burom ha ki riewngeit ba la khlad, i Bah Edward Wellesley Shadap, ïa i Bah Mary Siewspah da ka snam kordor jong me. Jubab me long ka jingim bad ka jingmihpat jong ngi. Ko Nongpynim ba sngewsynei, me la ñiad ïa ki ummat jong ka kmie ba sngewsih ha Nain, haba me la pynim bad ai biang ha ka ïa u khun ba marwei jong ka. To pyntngen ïa kito kiba ïam briew, namar i Bah Edward Wellesley Shadap, iba la khlad noh na pdeng jong ki. Ko Jisu, me long ka jingim bad ka jingmihpat jong ngi. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. Amen. To ngin ïa duwai. A Blei Trai Kynrad, dei ma me ba la buh bynta ba i Bah Edward Wellesley Shadap in wan long briew man briew sha kane ka pyrthei shong basa ban kamai ïa ka hok ka sot. Te ai hukum mynta Kynrad ba ïeit, ba kane ka met jong i kan mih na kane ka phyllaw da kaba suk kaba saiñ, khlem jingsahno dei ei. Sngew me Blei Trai Kynrad uba long u nongkrat lynti, nongsei lynti, u sngewkong ksiar, u sngewkong rupa, ba ïoh ba dang don u nongpynkhang lynti syngkien, ne ka saiteh saikhum, ne ka wit ka wah. To nang loit nang law ma me, nang bthah nang kyndat ma me ïa kita baroh, khnang ba in poi suk poi saiñ sha ka ïing ka jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Te sa duwai kyrpang na ka bynta jong phi ki khun ki kti bad kiba ha ïing sem. Sngewbha bat ïa ka synduk jong i pa. Sa kumba ai khublei khadduh ïa i. Baroh khoit kin wan sawdong sawdong jong ka synduk ban bat ban duwai na ka bynta jong i, khadduh ïa i. A Blei Kynrad, ko nongbuh, ko nongthaw, ko nongai bynriew, ko nongsam bynriew ïa ngi ha kane ka pyrthei. Ha peit ha jngoh kein ïa ki khun ki kti, ïa kiba ha ïing ha sem, ki ksiew bad ki shongkha, ha kaba ha kane ka por Kynrad ba ïeit, ki paid ki dohnud ki jaw ummat na ka bynta ka jingïakhlad bad i pa iba ïeit jong kane ka ïing ka sem, iba la pyndep ïa la ka jong ka kamram. Mynta ki bat ïa kane ka synduk ba don ka met ba don burom ka jong i. Shisha ki jin la kwah ban bat duh ïa ka, hynrei Kynrad ba ïeit, namar ba me la khot noh ïa i ha lade. Ai ba ka mynsiem jong u i Babu Edward kan leit suk leit saiñ. Bad ba na sha lyndet in ïasaid, in ïaduwai, in kyrkhu kyrdoh ïa kine ki khun ki kti bad ki bahaïing hasem, kin ïakoit kin ïakhiah, kin ïa-ïeit, kin sngewthuh jingmut, nang bteng ïa ki kam babha ba i pa i la leh. Kyrkhu kyrdoh ïa ka balang hi baroh kawei bad ïa ki kam babha ba i la leh, khamtam ïa ki Mystical Rose. Ngi pan ngi kyrpad ïa kine baroh ha ka kyrteng bathiang U Jisu Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, un kyrkhu kyrdoh, un riewsumar ïa ngi baroh. Amen. Amen. Ngi sa pynkut pat ïa ki jingduwai hapoh ki kali jong ngi, tad haduh ngin da poi sha u lum jingthep. Babu Edward, ha ka pneh ka shadem ka jong u ha ka hima bneng, kaba ma u hi u la ong, phi kiba la jied kpa jong nga, ale wan shong noh bad shim ïa ka jaka kaba nga la mang na ka bynta jong phi. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long mynta. Ko Trai, to ai hi Babu Edward ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka jingkhang dujok. Jingjahthait na ka jingsuk. Maria mei ïarap Khristan. Kyrteng Kpa, Khun, Mynsiem Bakhuid. Amen. Amen. Khublei ko Maria, ba dap ka jingaiei, Trai u don bad pha, bad ka kti kaba pynïaid ba la kyrkhu sa u kpa jong pha u Jisu. Ko Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi bahaïingkop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long, bad mynta bad ha ka por jong ngi. Amen. Ko Trai Jisu Khrist, ko Blei longdoh longkun, me ba la sah hapoh jingtep Ko Blei, ngi ngeit skhem ba ki lungngeit ba la khlad la pyndep ïa ka jingmaïa jong u Khun jong me, ba la ïap bad ba la mihpat. Da kane ka jingngeit kaba ngi phla, to ai ha i Bah Edward Wellesley Shadap ïa i hynmen i para jong ngi, ba kumba i la ïohthiah ha U Khrist, in sakhi lem bad u ha ka jingkmen bad ka jingmihpat. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Korinth. Ko para, ha khmih, ngan ïathuh ha phi ïa ka jingmaïa. Ngi baroh ngin ym ïohthiah, hynrei ïa ngi baroh yn sa pynkylla ha ka shin khyllipmat, kyndit kyndit na ka turoi ba khadduh. Naba ka turoi kan sa wah, bad kiba ïap yn sa pynmihpat na ki bym ud, bad ïa ngi yn sa pynkylla. Namar kane ka met ba ud ka dei ban kup da kata ka jingbym ud, bad kane ka met ban ïap ka dei ban kup da ka jingbym ïap. Ynda ka bym ud kan phong ïa ka bym ud, bad kaba ïap kan phong ïa ka jingbym ïap, hangta kan urlong kata ka jingong kaba la thok, ïa ka jingïap la nguid noh khoit ha ka jingjop. Ko jingïap, hangno ka jingjop jong pha? Ko jingïap, hangno ka sni jong pha? Ka sni jong ka jingïap ka long ka pop, bad ka bor jong ka pop ka dei ka aiñ. Hynrei to ainguh ïa U Blei ba la ai ha ngi ïa ka jingjop da U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ka ktien jong U Trai. Ba ngin buh ïa ka met ha une u lum, ngin sa pynmih na ka duh na kane ka ïingmane jong kane ka jingtep jong ka ïingmane bah. Te mynta la ïa duwai ïa ka jingduwai jingisynei jong U Blei, ngi la ïa ap shitom, ngi la ïa duwai kyrpang kyrpang na ka bynta i Bah Edward, nangta ngi don hangne ryngkat bad i Father Leo, ngi ïa buh jingduwai kyrpang kyrpang na ka bynta i Father Saji, Father Jumi, kiba ïasynran lang bad ngi hangne baroh, ma phi kiba ha ïing kiba sem, shisien ïa ki khun, ïa phi baroh, iwei pa iwei, ngi aiti ha U Blei Trai Kynrad, ha kane ka por. Ba kane ka jingpyndep jong ngi ha kane ka por, ha kane ka ïingmane, ba U Blei u ïohi ïa ngi ïa kane baroh. Uta uba im, uba ngeit ha nga un im, ong U Jisu. Ka jingngeit jong i Bah Edward, kane ka jingngeit kaba heh, kaba khlaiñ bha. Te namar kata to ngin ïa aiti sa shisien ha U Blei Trai Kynrad ba don ryngkat bad ngi ha kane ka por, kumba u don ryngkat ha ka ïing ka sem jong ka Maria bad ka Martha na ka daw jong ka jingkhlad noh jong u Lazarus, bad u don jong ki, u ong U Jisu, u hynmen jong phi um ïap. U hynmen jong phi un im, u hynmen u para jong phi un im. Kane para bangeit ngi aiti ha U Blei Trai Kynrad, para ryngkat bad ngi U Jisu ba la ïoh soh nyngkong na kiba ïap. Ha kane ngi dei ha ka por Paskha, ngi dang leh kynmaw ïa ka jingshah shitom jong U Jisu, ïa ka jingïap jong U Jisu, bad U Jisu u la mihpat ha ka sngi kaba lai. Kane ka dei ma ngi baroh ki para bangeit, ma ngi baroh ki khun Khristan, ngi ngeit bad ngi pdiang ïa ka ktien U Blei. Kane U Blei um ju thok, U Blei um ju kynkai, U Blei u kren ïa ka jingshisha. Te namar kata to ngin aiti ha U Blei Trai Kynrad ha kane ka por ïa ka mynsiem jong i Bah Edward, i ba ïeit, i ba i mei, i pa jong ki khun bad ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi. Ngi aiti ha U Blei Trai Kynrad, ba ïa ka jingjathai bymjukut. Ko Kpa jong ngi. Ko Trai, to ai ïa ngi ka thaiñ ban jukut. Na ka jingkhang jong. To ai Trai Mynsiem jong me. Ïa ngi ka thaiñ ha ka jingsuk. Amen. Ko Pa. To ai ngi ka jingkhang Trai, to ai ïa ngi ka thaiñ ban jukut. Amen. Ha ki kti jong me ngi aiti ïa i hynmen i para jong ngi i Bah Edward Wellesley Shadap. Iba ha kane ka jingim me la kdup da ka jingïeit shibun jong me. To pynlait ïa i mynta na ka jingsniew baroh. Bad to ai ïa i ïa ka jingjahthait bymjukut. To pdiang sngewbha ïa i ha ka paradais kaba yn ym don jingsngewsih shuh, lymne jingïap, lymne jinglaniar lane jingpang. Hynrei tang ka jingsuk bad ka jingkmen lem bad u Khun jong me bad u Mynsiem Bakhuid junom la junom. Amen. Ko Trai, to ai ïa ka jingjahthait bymjukut. Yn jahthait ha ka jingsuk. Amen. Bymjukut. Yn jahthait ha ka jingsuk. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. U Trai un don ryngkat bad phi. To U Blei u don bor baroh kyrkhu kyrdoh ïa phi, u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Oh, sorry, ma'am. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Trai Jisu Khrist, ko Blei long doh long pun, me uba la sah hapoh jingtep haduh lai sngi, to pynkhuid pynkyntang ïa kane ka thliew jingtep ha kaba i Babu Edward Shadap in thiah shipor. Ngi tip bad ngi ngeit skhem ba kumba ma me me la mihpat, ine i hynmen i para jong ngi ruh in sa mihpat ryngkat bad me kawei ka sngi. To ai ba kane ka met jong ngi kan thiah suk kynjai ban ap ïa kata ka por kaba ka turoi ki angel, ka sur jong ka jingkyrsiew jong me kan sa wai sha ka jingmihpat bad ka jingim bymjukut. Me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa ki. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Ko Trai, to ai ha i Babu Edward ïa ka jingjahthait bymjukut. Ba ka jingshai bymjukut kan tyngshaiñ. Na ka jingkhang dujok. To pyllait, ko Trai, ka mynsiem jong ngi. Jahthait ha ka jingsuk. Amen. Na ka bynta ki khun ki kti ba kin tngen ka mynsiem, kiba ïeng kiba sem ba kin lah ban pdiang ka mon ka jong U Blei, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ka balang baroh kawei, ha kaba kin nang pynmih shuh shuh ki briew kiba shitrhem kum i Babu Edward, ha ka CMC, ha ka parish bad ha ka dong. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta i Kong Rose Ksiar, i kurim jong i Babu Edward, bad kiba ha ïing ha sem baroh kiba la leit noh shuwa jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta jong iwei pa iwei kiba la wan ban wan tep haduh kane ka thliew jingtep, ba ngin ym leit phai thylli, hynrei ba ngin dap da ka jingkyrkhu jong U Blei, bad kan pynkynmaw ruh ïa ngi iwei pa iwei ba kawei ka sngi ngi ruh ngin sa poi sha kane kajuh ka jaka. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ha kane ka por ngi duwai ka jingduwai ban pan hukum na U Blei ban buh ïa kane ka met kaba sah jong i Babu Edward hapoh kane ka thliew jingtep, bad ban kyrkhu khadduh ïa kane ka met kaba sah ka jong i. Da ka jingngeit, da ka jingkular jong U Khrist ngi wan tep noh ïa phi ko Babu Edward, uba dei u hynmen u para jong ngi uba la khlad noh. Da ka jingshaniah ha U Blei uba la ai jingim ha kiei kiei baroh, to ngin ïa duwai ba phin sa mihpat ha kawei ka sngi sha ka jingjanai bad sha ka jingïasyllok bad ki riewkhuid. To U Blei Kynrad un isynei, un map lut ïa ki lait ki let jong ki. To U Khrist u Nongsharai babha un ïalam ïa phi sha la ïing ban sah ryngkat bad U Blei U Kpa jong u ha ka jingsuk. To phin ïai kmen junom ha ka hima jong u. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba kumba jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa kiba ïasniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria. Jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohphoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ba ka jingshai bymjukut kan pynshai. Amen. Ko Blei Trai Kynrad, Nongbuh bynta, Nongsam bynta, me uba la sah hapoh jingtep lai sngi, ngi la pynkyntang ïa kane ka jingtep ruh ha kaba i Babu Edward in sa sah katto katne por, tad haduh ba ka turoi jong ki angel kan sa kyrsiew ka met kaba sah ka jong i ruh sha ka jingim bymjukut, sha ka jingpynthymmai jong me kiei kiei baroh. A Blei, to sngewsngap ïa kane ka jingduwai jong nga kane ka por, lem bad ma ngi baroh lang, ha kaba ngi pan hukum na me ba kane ka met kaba sah jong i Babu Edward kan hiar hapoh kane ka thliew jingtep, kan shong shipor bad ngim duh jingkyrmen, bad kan sa mihpat biang ryngkat bad me sha ka lawei jong ka jingim bymjukut. Sngew katta, rai katta, O Blei Trai Kynrad, me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingkyrkhu jong U Blei kan hiar ha i Babu Edward, lem ha phi ki khun ki kti, lem ha phi kiba ha ïing kiba sem baroh, kiba la ïa wan ban sngewlem lang ha kane ka por, ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Kaba dang pynah. Duwai na ka bynta jong ngi. Khun Mynsiem Bakhuid. Amen. U Blei ba don bor, ngi sngewnguh ïa me ba ngi la lah ban pyndep ïa shi bynta jong kane ka kam, ha kaba ka jingim jong i Babu Edward ka la kut noh ha kane ka sla pyrthei. Bad ngi la wan buh don burom Kynrad haba la kut ki sngi ki por jong i ïa ka met kaba sah jong i ha une u lum kyntang jong ka balang. To ai keiñ ba in shong shipor tad haduh ba ka turoi jong ki angel kan kyrsiew biang ïa i shaduh ka jingim bymjukut. Ko Babu Edward Shadap, phi na tyngkong jong U Blei, ha kane ka por to kyrkhu kyrdoh ïa i Phadar Joby, kyrkhu kyrdoh ïa ki sister kiba dang ïadon hangne, kyrkhu kyrdoh lang ki kur ki kha kiba ïadon hangne. Bad te song ma phi na bneng ïa ka kur Shadap bad ka kur Ksiar. To ai ba kin nang lah ban ïatylli lang ter shi ter ki sngi ki por kiban dang wan ha ka jingïadon jong ki khun jong u Baba, jong i Kong Kong bad jong u Bah Deng. Bad to ai ba ryngkat bad kine ki kur ki kha baroh arliang kin dap jarbor da ka jingïateh song ha ka jingïeit. Kumba ki la long ki por kiba ma phi bad i Kong Rose ki dang don ha kane ka sla pyrthei, to ai ba nangne shakhmat ruh ka jingïaieit kan teh song hapdeng jong ngi kiba dang ïaieng lang ha kane ka por bad kiba dang ïapeit ban ïakhmih sakhi ïa kane ka jingpynkut noh ïa ka jingontep don burom ïa phi ko Babu Edward Shadap. Ai ba ma phi na tyngkong jong U Blei phin nang ïasaid na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ngi phai ryngkat bad phi ruh.